Kada khot Bible menda kasi kalong na ka gospel jong uyo honest kalau nong ka ba khatlai kada khot ka ba lai pusau. Ya ketin jong blei ka ba ongkum ne ka hukum ba thamai nga ai happy. Ba phin ya i paralokhi kumba nga ru nga la i yapi. Ba phiru fin ya i paralokhi. Kani kada khot kalong shibanta na ka jihika u Jisu hakapur jong ka jing khawai ka ba khatu. Kad ba udang penkre ya ki senran jong u naga benta ka jing late no ka jong u Jisu u ai haki ya ka hukum ka batama ka ba i palat ya ki hukum ki ba ki latip lupa ka hukum ban i iwe ya iwe pat kam chamut bakalong ka ba e ki batama henre ka kardan jong ka jingi kumba ngala i yapi kalong ka ba penkeladu u Jisu ula penpau ya ka ne ka jingi dah kaba penrit ilade dah kaba site ikidat jong ki senran jong bat hagaba kut ula IT no ila ka jong ka jing im ka jong u na ka benta jong u khun bendro kani ka hikai kala batai ya kata ka jing i ka badap ya kum ka jing IT lut ka baklem ka jing sngo bat ka baklem dan kono ka jing ka babu ya ka tak kum ka dak jong ki jilong senran basisha hakani ka juk ka bang imenta ka juk jong ka jing ye pher jimut ka juk jong ka jing ya shur bat ka juk jong ka jing i tang yalade ka sanshar ya ki bun ba ki bru kani ka hukum jong u Jisu ban i iwe ya iwe pat ka kham yade ya kani ka juk ka bang imenta ban ya ka bang shwa ubriu bonsin ulong ubak kloy ban bishar kiba sleman map bat kiba artatin ban pen i ya kata ka jingha para bener kani ka khot yangi ban pen pra ya kita ka jingha da ka jingij ka ba kubu kris ka jingij jong u Jisu kamlong ka jingij ka ba yelekai Henry kalong ka jingij ka ba shisha bat ka ba IT hakani ka juk ka bang ni imenta kani ka la ban mut ban yeng na ka benta ka hok ban a jingerap ya kitu ibadon kam ya ka jingerap lane tang bandon na ka benta uta ubas ngau marwe u Jisu u ong ba ka jingi kalong ka jinglong ka ba penpau ya kinong bur ka jung ha ka perthei ka ba nyaushi ban pen i ya ka jingi kum ka ba u kris u pen i kalong ka jingphla ka ba khlanjong ka jingi ka ba la ungkring ya kwipat kibiru shaule kana ka jing it kam de tang ka jing snow kalong ka jing le kala ban kedup ya ka jing map ya kitu ki ba penmong ini ka jing sumar ya kitu ki ba duna lene kata ka jing kren ya ki kentin ki ba ai mensim nak bental jong kitu ki ba don kam ya ka ta ka kentin jong ka jing ai mensim kani ka khot ka tunjuk yang ni bangin pen iya kata ka jing i haban laki benta jong ka jing im ka jong shim ya kanuksa kala bandai haka jaka treb haka jimpule ini hakin nuk benta jong ka jing im ka jong uperlok ubaya i bat phi ule ya ka jing bakla persha ya pi utha ya ki khubor lamler shaphang jong pi naturally haka jinglong tenra jong bru ikwa ban siu kelyang ani ban bu shun ya Henry ban im kat ba kum kani kat khot Yones khatlai rai pu sau kamut ban jit ban jubab da ka ji ka jingmap bat ka jing baha para bender kumba ukrisuru ulale ya kata ka ju menba udang im hasla jong ni perthei da ka balek kumne om tang ba phin penjem ya kata ka jing Henry pin pen iru ya ka bor jong kata ka jing pen keladur jong ka jing i ukris ya kibatan saudong jong kani ka ju kalong ka ka ba u Jisu ula pen pau ha ka jing jong om tang ba open i ya ka da ka kintin jong u Henry open i ya ka da ka kam ka ba utre open rit ya lade u i ya ki sentran jong da ka ba pendem ya lade bat sat ya ki kidat jong ki sentran jong om tang ba usat ya ki malu malah Henry usat ho ya ki kidat jong ki sentran jong hadin nang ta ula IT no ya la ka jong ka ji im ka jong u na ka benta jong iba na ka benta ban map na ka benta ban ba ban sat khut par ya ki pop ki jong phi ki jong
Namar kata tungin pen iya kata kadak kabapau syabar jong kata kajinglong kristan kajongi dak bapen pau ya kata kajing i kabasisha bak ba maap ya kitu kibasyun ya pi pen iya kajing sebun bat kajing syakri ya kiwepat tak kajing skari kumbau uji suru ulale to boleh umpur ku ya kani kajing puli bat ya kajing ngap jong pi ya ki kubor pintakaski tungin buan hakmat jong boleh dak bangin duai jongin duai boleh ubah upa jongi ubah hamnya mela pen i yangi ya kata kanuksa kabajana jong kajingi kabak lemput kabom i tang hialani bat kaba ai tilot hika yangi bangin i iwe ya iwe pat bangin i ya kiwe kumba meru mela i yangi ni im hagani kaprothe kabadap da kajing bitar kajing yashon ya bishni kajing ya pher jumut bat kajing ngau meng to ai ba nginlong ka syarak jong kajing i kajome yerap yangi bangin maap ya kitu ki bapenmong yangi ban sumar ya kitu ki bedan kam ya kajing sumar kajongi bat ban pen i ya kata kajing ha watla kalong ka ba haduk katno kumba meru melong kanuksa nak bentajong kajing im kajongi pendap ya kadonut kajongi da kabensim jong kajing ngaurit bat kajing i markeliang bat ba ki kam ki jongi kin penpau ya kajing i jongme ya away pa away ubru uba ni kendu ha kajing kajongi kupa ngadawai nak bentaka bor ban i om tang da ka ketin henry dakika aiba kajing im jonga kan long kajing phla ka ba im jong ka hukum jome ka ba penjan ya ki wepat syame lengba jong kata kajing i ka ba ngaya sam syaki kotra jisu kajing i jome ka long ka nuksa ka ba hakhe tam ya ki ba mut ban sumar shisha ya kuwe mila i yangi wat habangi long ki bombit dor haba la jano hakapot bat habangi phaino name mila sat ya ki kejat jong ki to ki bansa dino yame bat mila IT la ka jong ka jikim nak benta jong ki to ki bar heben hika yangi atrai bangin i na kata ka ju ka jat jing i ka ba mila pen ingi ka bomdon kanu ka pot ka bomdon kanu ka jing snow penprano ya kita ki kendro jong ka jing sarong ka jing bitar bat ka jing ting ha ka donut ka jongi ka ba khanglat yangi bangin i ya ki wepat pen i yangi kumno ban maap ya ki we kumno ban syakri ya ki we bat kumno ban IT kham tam nak benta jome kopa ila IT yala ka donut jongi shametra ba on pentila dur yaka ka jing i jome bat pendon kam yaka nak benta ka burong ko jome agar kerteng kabak hut bat kabak kor dor tam jome try bat unong panim jome just press kedua amen.